Donald Trump presiden jongka Amerika minta kesengi ulayatu ba ka India bat ka Pakistan. Kilarai ban sange ya siat no nadu mentahi. Hadin kajinya keren jongka Amerika. Ka US ka keren syai ba kite ki artili kiri kin sedang banyak keren halor kimat ki bayar bat ki ba klem don kajing no Australia setia. Hadin kajinya keren ka babaro shimit bala penlong daka United States nas ngubha banyatu baka India bat ka Pakistan kila menjur ban sange no shisendon ya kajinya let thama jongki kajing ai khuble kale chabaro artili kiri baki perkhat ya kajing perkhat kabaya kelumlang bat ya kajing syampang jongkiru ong utrom ha batho hakaturut sosial kane kajing tho jong utrom lasam keliang do JD Vance Vice President ke US ubala keren kammen shwa ba ka US kam kwa bandon mentah ketika thma da ka baong kam de ka kam jongi Ishaq Dar menteri bari jong ka Pakistan ulayathu baka sarkar Pakistan ka kwa ya ka jing suk shngan hakathan hi barok kawei ka Pakistan bar ka India kila menjur ban sange ya siat nadu kane ka klipmat ka Pakistan ka juye tre shitom ban penyo ya ka suk kasan bat ka jing suk shngan jong ka than klem da pendampat halor ka jinglong jong ka sensyar jong kiri bat uput usam jongka